Good morning. Rich ngin shim ya ka kot khasi tu mat ngin shim ya ka nong ka bahnyo ka poetry kari jonga te snap ha ngan pule bat snap ha kumno akenno ikini kikentien kuri banga iet yanga phapen bet yangi ban shakri la sap pha it hang no mo ngan shem kumphari batlem ban pensa khana haperthai shirta ikhun dap shin rang na pha kila priang kat no phalasei la kum ki khun belai bat no ngan pershang bat pha banya biang ki ba ye jonga ai ngan ra ya pha ri ba ye tang pet la ya bi it hyang ru ban pet kat shaba ngale ayuru ngan le ya pha ban penne kuri bakan sai na du men hendai phanne shijunam haman ki ayom banyang karasong usiem lum shilong banne katan rai banten neng anai ngin iet laki jong bangin sngo sarong baburam kanne ngikloi banyale banbe shajngai ba yunong wei khla kisap kinya sei banbe yunong wei bari ka jonga kanyai im shirta kari jong ki blei shi telup berthai hapha kinya pau bangim dei kimrau ti hakani ka poetry unong tho uya thu imi shaphang kari jonga ti habau ong kari jonga kamot kari khasi kabayar ti uong kuri banga iet yanga phapen biet yangi ban shakri la sap pha it tu ong kuri banga e yanga phapen biet phapen sho biet yangi ban shakri la sap pha it kuri banga e katno phapen sho biet yanga namar ban shakri yala ki khun ki jat ban riu la jong pha it yala ka jong ka sap tu ong hang no mongan shem kumphari batalam hang ne komot ka ba klem tho bria ka ba khuat hang no kan ngan shem kuma pha kan kuri ba klem tho bria ban pensa khana haperthai shirta haperthai shijunam ki khun dap shin rang na pha ki la priang kat no phala sei la kum ki khun play ti lo ong ba ki khun dap shin rang ki riu yale kuman shu ai nuksa uktirot sing ukyang nang ba phala sei ki la kum ki khun play ti bat nu ngan pershang bat pha banya biang ki ba ye jonga ai ngan raya pha tu ko ong u ong bat nu kan ngan ya nu jor ya pha khnang ba phanya biang phanya ha ki ba ye jonga tu ai ken ngan raya ro ya pha ri ba ye tang pet la ya bi i thiang ru ban pet kat shabang ale tu ong ko ri ba ye kat nu kan nga ya bi ban pet ya pha kat nu ka i thiang shisha ken ban pet sau dong sau kun jong pha habanga ya charum shaneng habanga let shani shatai namar kalong shisha kari ka ba itana kari ka ba dap de ki lum ki wa de ki shat ki ba no rimphum ayu ru ngan le ya pha ban penne kuri bakan sai na du men dai tu ong ti ayu ken banga de ban le khnang ba ngandup la ken ban penne pensa ya pha kuri bakan sai kari bakan sai kamot ka ba bhatam ka ba biang tam na du men hendai na do ki por ubarim ubaja ti ayu kan ngan le khnang bangan dup la kan ban penne pensa kan ya pha kari ka ba bahatam kari ka bakan sai ka bala tip na do ki por ubarim ubaja phanne shijunam haman ki ayom ban yang gara song us im lum shalong tu ong phanne shijunam kori bakan sai phansanne shijunam haman ki ayom wat lada ki por ki kala ki yat stet henre phanyang ka bok karbok karwiang jong usiem lum shalong ti wala da kapor ka yat stet ka tulus stet henre ka burom jong pha kan yai ne shirta khnang banyang ka rasong ban e ka bok karwiang usiem lum shalong
ban ne ka tan rai ban tan neng anai ngin iet la ki jong bangin sngo sarong ti u ong khnang bangin dup la ban pen ne ya la ka jong ka riti ka dostor ka tan rai ban tan neng anai tan neng ka mot ban pen buat ngim dei ban pen buat ya ka ngim dei ban shu buat tan neng ya ka jong ki wei ngi dei ban iet ban sarong ya la ka jong ka riti ka dostor ka tan rai kumbadon ka jing ong bangin sarong ya la ka jong bat burom ya ka jong ki wei tingim dei kan ban buat tan neng ya ka rukom im jong ki wei pat nrei ngi dei ban yai ne scam hala ka jong ka tan rai ngin snow sarong ya la ka jong ka tan rai baburom kan ne ngi kloi ban ya le ban be sha chngai ba yu nong wei khalla tikhnang ba ka burom jong ka ri jong pha kan ku ri ba iet kan ne tingi kloi ban long kita ki ba ya le ngi kloi kan ban yeng ban ya le persha ya unong wei unong ar ne ya unong wei khalla khalla ka mot ba phe unong wei ka mot uba ubam dei ka tan rai nala ri la jong ti ngi kloi kan ban yeng ya le ban be sha chngai ya unong wei unong ar khnang ba ka burom jong pha kan ne ki sap kin ya sei ban be unong wei bari ka jonga kan yai im shirta takin ngin ya sei ya la ki jong ki sap ki phongin pen i sha ka perthai ngin ya sei kan ya la ki jong ki sap khnang ba ngin dop la ban be sha chngai ya to unong wei unong ar ba wan ban bu hai shnong ha gari ka ba i ka jong ni bari ka jonga kan yai im shirta khnang ba ka ri ba i jonga kan yai ne kan yai im shirta kan ngin ya be sha chngai ya to unong wei unong ar kari jong ki blei shi tilop pathai ha pha kin ya pa ba ngim de ki mra tia kari khasi la ju ong la ju tep ru kum kari ba shong ki blei kadon ka chingrai ba ong kari ba shong ki blei tia kari khasi la ju tep baro shi tilop pathai kum kata kari tep briu tep blei kari ba shong ki blei ha pha kin ya pa ba ngim de ki mra tingim de ken ban long mrao hala ka jong kari ngi de ban yale ban persang ban penne yala ka jong ka tan rai khnang ba nginom long kita ki mrao hadin habun ti hakani ka poetry ne iba u nong tho ni umlung u thu ingi ba ka nu ka long shisha ka kari ka ba krau kari ka ba dap da ka burom ka akor kari ka bala sei ki khun dap shnrang ki riu ya le ki ba ya le persha ya unong wei unong ar kari ka bala sei kita ki khun dap shnrang ban ya le ban plat ya kari na ka jinsin sha don bo jong ki nong wei ti ka long ru kari ka ba itanat ka ba ithiang ru ban pet namar ka long kari ka ba lakir khu ka ba dap shisha da ki lum ki them ki ba itanat ki kshat ki ba itanat te ke e pat ka ba ngi kum ki khun jong ka jat ban riu ngi de ban le ban pen ne ban sa ya ka burom jong kari bat ka jat ban riu khnang ba ka jat ban riu ni ka tan rai jongi kan dup ne shirta tingim de ban bot tan neng ya ka jong ki wei ngi de ban iet ban ngin snow sarong ya la ka jong khnang ba ka burom kan ne tingim de ru ban ai la ba ki nong wei nong ar kin wan ban le trai ha ka ri ka jong ni tingi de ban yang ban ya le ban be sha chngai ya unong wei khalla ngin sei kin ya la ki sap ki phong ban pen i sha ka per thai but ni dei ru ban pen i kan ya la ka ta ka buram ka akor kum ka ta ka ri tip briu tip le sha ka per thai hi baro ka wei sa puli ba sa snap ya kan ni ka ching batai jong kan ni ka poetry tira dadan jing ata tin e ni dadan ki bentai ki pa pin so thu so bhaban kili blei shibun